Ka jingpynbna ya ka Khubor Babha na ka Kospel katkum Matthias ka nang bakandai dekat Laipusan na nang mashipo dekat Baningkong dekat Basana Rio Hadopra. Dongin duai lang ya kani ka jing duai baktian ublay kan syong ne syong sa ha ka donut ha ka mensem jongi ku blay beisen ai tu pen sle yang a daw mensem bakho jongme kat bang adang pule ya ktien ke jongme ai bangan yo sngo ya ka sur jongme ka papasiao ha ka mensem jonga ayanga ka jingstan jing shampang ban sngotho ya ka khubor ba me ayanga ai ba ka ktin ka jongme kan long ka jingkeman ya ka do not jonga bat long syarang ya ki kejat jonga ayanga ka bor pantai ya ka jingim jonga halor ka ktin jongme tu a ba ki ai baro kin long hanga kum kaktin jong me pen kemen yang habang oyo sngo ya kaktin jong me bat ngan ri kendong ya ka kren ko try nga usyakri jong me nga ngap Kaktian ublay na ka Kospel katkum Matthias kalnong bakandai dekat Laipusan kalnong bashipo dekat Baningkong san a Rio Hadopra. Kumta ujisu lalaj ngo ya kinong ba kinong red keleng saudong. Ulah hikai ya kisnekok jongki. Ulah ya lap ya ka Khubor Babha jong ka hima. Bat ulah penkot ya ki brieu. Na ki jingpang bat jingkhro harukam. Ujisu la khot lang ya ki khat arngot ki sanran jongu. Bat ulah ya ki ya Khubor ban beno ya ki mensem baman. Bat ban penkot baro kijingpang bat kijingkhro ujisu lapha ikini ki khat arngon daka bapatha komni henry pinayuat ya kilang berat balaja jong ke yeng Israel kilaj batu yalap kahimau blay kalajan depan koj ya ki bapang penem iki bayam penkoi iki basan yang lengkot be no iki kesut pila yo ai piru tu ai
kun tao Giêsu là lấy tiếng ya ke nong ba ba ke nong de kelen so dom ulai kai ke sana kok tentiu la ya laga Khubor Babha jam kahima batu la pun ko ye gipiu na ke tang ba ken khreu harukom Giêsu là có đi khát áo ngốt cái sàn ran cho bát ula ai khi ya Khubor ban beno ye ke musim baman bat ban koi baro ke jing pang bat ke jing khreu Giêsu là phai cái này cái khát áo ngốt da ke bab ta kum ne en re pin lei wa di ke lang brot bala cha jong ka yin Israel khi lei bat to ya lap kahima uble kalajan to pang ko ye ke bapang pen em ye ke bayap pen khu ye ke basanya lang ko be no ya ki sui phi lai yo ai phi ru to ai ai Jingiro